Ba kan sah kynmaw namar ka dei ka sngi kaba ngi ïaid shakhmat ha kane ka jingthmu ka jong ngi kaba ngi la don la kham slem ban pynlong ïa ka sor ka jong ngi, ïa ka state capital jong ngi kaba long pedestrian friendly lane kaba bit ba biang na ka bynta ki nongïaid kjat. Ngi i ïa kiwei pat ki sor ha kane ka ri India bad shabar ruh kiba la jop ha kane ka thong ban pynkylluid ïa ki jaka sor. Ha kajuh ka por nga sngew ngi donkam ban buh jingmut ïa kane ba ki lynti ïaid, ki surok ki jong ngi ki dei na ka bynta baroh kiba pyndonkam ïa ki. La ka long ki nongñiah kali, la ka long ki nongïaid kjat, bad mynta ki hawkers ïa kiba ngi la pynbiang da kane ka vending zone kaba thymmai. Nga sngew ngi dei ban pynkynmaw ïa kane ïa lade ba ka hok jong la jong no kam dei ban khate ïa ka hok ka jong kiwei pat. Ka hok ka jong nga ba ngin khawai bad ïa rwai ïa jam baroh shi miet kam dei ban khate ïa ka hok jong marjan jong nga ba un ïoh thiah suk. Na kata ka daw ka dei ban long mutually inclusive. Ka right ka jong ngi bad ka privilege ka jong ngi kam dei ban khate ïa ka right bad ka privilege jong kiwei pat. Te nga sngew ngi long ba don bok ba ha kane ka sorkar bad ki bun ki meeting kiba nga la ïoh ban shong bad u Symbud Myntri Rangbah. Kane ka dei tang ma ka ka initiative hapoh ka ri India kaba ym tang ba ngi ai ïa ki jaka shong, ngi pynthaw ïa ki stalls ha kane ka vending zone, hynrei ngi ai ruh bad ka allowance, ngi ai ruh kumba la ïathuh u CEO mynnin, la dep ban sdang ruh ïa ka jingtrei na ka bynta 15 tylli kine ki washrooms kiban pyndonkam da baroh kiba leit ba wan ha kane ka thaiñ. Te ngim shym la leh beiñ ïano ïano bad ngi ngeit na kata ka daw ba baroh kin ïatrei ryngkat ban kyntiew ïa ka nam kham shalor, ka nam ka burom jong kane ka nongbah ka sor Shillong, ka nongbah ba naduh ka por jong ka undivided Assam, khnang ba kane kan long kaba khring ïa ki nongleit nongwan, kaba khring ïa ki trai shnong bad khamtam kaban pynlah ïa ki pedestrians ba kin ïaid khlem ka jingtieng ka jingsmiej ïoh ki ngat kumba dang hap shen hapdeng ka jingpyrshang ban relocate, la don wat ka accident ruh kaba iwei i longkmie i la shitom, i la mynsaw. Te ngan ym kren shibun kiei kiei, kane kam dei ka program na ka bynta ki jingkren kiba jrong. Ngi wan hangne da ka kam bad kata ka long ba ngin ai ïa kine ki allowance sha baroh ki beneficiary. Te kane hi nga ngeit kan pynthikna ba kan don ka buffer, kan don ka jingkyrshan na ka bynta jong phi ha por ba phi sdang mynta ha ka site kaba thymmai. Bad ngan pynshlur ruh ïa ki paidbah jong ka jylla kat kiba wan ban thied ban pet shane ba ki don kine ki vendors bad ka jaka dei kaba biang bha kaba phin ïa leit ïa rung ïa mih bad ym dei ban rung ban mih tang ban peit kai, hynrei kloh ruh ïa ki pla jong phi ban pynlut bad ban ai ban khaïi ban thied ban pet na kine ki nongdie. Te tang da kine ki ktien. Don kata kaba ngi ong ka symbolic distribution ïa kita. Kumba phi la tip hi, ngi la ju kren ïa kane bun bun sien. Ba kine ki dei madan. Khlem da ki kane program kam long kaba jop. Nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh. Naduh na ka sngi ba ngi sdang ïa kane ka survey, phi la mynta ka officer ka jong nga. Accordingly katkum ka rukom katkum ka jaka, hynrei mynta ka sngi ba nga pynpaw jingsngew sarong, jingsngew kmen kum u Urban Minister jong phi. Shi bynta la ngi la pynlong, ngi la dei ka jingïajaw blang baroh hi. Kane ka program ka la dei kum ba ngi ong ka relocation advance. Ngi sngewthuh ngim lah ban ai shibun, hynrei kum ka dak jong ka jingkmen, kum ka dak jong ka jingjop, kum ka dak jong ka jingsngew thiah lem ïa ki bru jong ngi, ngi share katba lah ka amount na ka sorkar ka jong ngi. Nga ai khublei ruh ha kine ki sngi ki por ba la dep, hooid don katto katne ka jingwit ka jingput ha ka por ba ngi dang kynriah, hynrei haba kut ka long ba success. Namar baroh hi nga ju don kiba ong ïa nga ha office, ma balei phi beh ïa kine ki bru jong ngi? Ong em, dei ba ngi beh. We are trying to put them in the right place and the right locations. Teng teng nga sngewrem. Teng teng nga sngewrem haba nga ïaid shane ha ki por ba la leit. Nga sngewrem kum u nongïalam jong phi, nga ïohi phi dei ha surok, phi shong ha surok, phi thiah ha surok, phi bam ha surok. Te nga ong noh, ngi kum ki nongïalam ngi hap leh ei ei na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Hooid ngim lah ban ai kum ki expect. Hangne to ngin pynshang mynrah ha ki jaka ba kham biang. Ngin ïoh ka officially vending zone kumba ong. Ngan ïathuh ïa phi kane ka taïew ba la dep, dang saw san sngi, phim ithuh ïa ka lok jong nga. Ka leh ïew bad phi hangne tang ka la bun, ka la thied bun ba ka rah sha ïing. Ka khlem ïathuh ïa nga ruh. Ngi pyni ba ki bru jong ngi ki dei ban long kiba dap kiba biang ha ki sngi ban wan. Hooid ka lah ban ktah shipor. Ka lah ban ktah shipor. Kumba long nongpang ha ka por ba nga leh ka surgery ka pang hi, hynrei la dep ban ïoh shait baroh shirta bad ka jingkwah jong ngi dei kata. Kum ka sorkar. Sa kawei ruh nga dang shu dep khot ka meeting ha kane ka taïew ba la dep bad ka officer jong nga, u peit bha. Ka jaka jong kane ka vending zone ka dei ban khuid, ka dei ban pliah, ka dei ban biang ka um bam um dih, ka dei ban biang ka light. Shibit ruh na dep kane ka program ngin leh lang sha nga bad minister, ngin sa peit. Kano kano ka problem, please free to come to me, to Bah Paul, to my officer. We will try to help you at the maximum possibility kat kaba ngi lah. Nga kyntiew, nga khoroh ïa katto katne, don katto katne ki jong ngi ki bru kympat don lang ha kajuh ka group, hynrei nga wer lang. Ïa wan lang na ka bynta ka jingbha. Ma ka jingsngew sarong dei ka jong no, dei ka jong nga ka jong phi. Da wan ki nongwan khamtam na ba ki nong ka khuid kat ka sor Shillong ym don shuh. Mano ba sngew sarong? We are feeling proud, all of us. And it's our collectively responsibility to make sure good things should happen in our beautiful city. Nga ju ong man kaba nga kren man ki program. Ka sor Shillong ngim lah ban change. No one can do it, but everyone can do it. And this is the time that we have done today. Thank you so much for all of you. Namar